Ani leit kyndit me. Ani leit kyndit me. Wow, la jin poi. Wow, la jin poi. Come on, lor, lor, lor. Wow. Wow, ani leit kyndit me. La poi shait. Wow. Mano na pdeng jong phi kiba la poi ha kane ka kshaid? Ka dei ruh ka kshaid kaba itynnad bha. Ka dei ruh ka kshaid kaba jrong bad kaba itynnad bha. Wow. Wow. Kito kiba poi shane ka kshaid, sngewbha wan kai noh. Namar mynta dang heh um, ka dang long ruh ka kshaid kaba itynnad, namar ba ka um ruh ka noh phum li phum. He he, kaba ngam dei re mo, ka rangkai. Ba ka bun tik kylleng kylleng. Nga dei khun tipngi mei, shong beit ha ïing. Nga shu leit bylla man ka sngi, bam da miet. Te wan peit kai noh ine ka kshaid. Ka don hapoh West Jaintia, ka lynti ban leit hapoh Jowai. Mynta hi, ka don, lada wan na Shillong, ban leit, lada wan na Shillong, lada leit sha Jowai, ka dei sha Phangkaniang. Phi i kane ba la hapoh Synjuk la thoh, ba Synjuk la thoh Tyrshi Fall, ba ka dei ruh ka shnong kaba kyrteng hi Tyrshi. Ïa peit ïa kane video. Woo! Na! Na! Tang ha sngi ka dei sngi Sunday. Te ngi thait ban shang shane shatai. Te ngi la ïa plan ban wan kai sha kane ka kshaid. Bad ka dei ruh ka kshaid kaba nga la wan ar sien mynta. Te ba nga poi nyngkong ka dei kaba la kham slem ha. Te ba nga poi ba ar pat ka dei mynta ka sngi. Te sngewtynnat ban ïohi kumne kane ka kshaid mo. Ka suiñ bneng ruh kaba clear, ka suiñ bneng ruh kaba best bha. Te phi ruh sa wan kai shane. Wow, jhep lyer. Jhep kshaid itynnad ka um. Wow. Ngam dei re mo, shu rangkai. Ba nga bun tik kylleng kylleng. Namar, ate biang. Bukti sa ïa mo shu rangkai, wan kai kumne. Kaba ong tu i thei, i ba rwai, shu rangkai, bukti kylleng kylleng. Ade da pyrkhat ha em, ki kynthei ruh ki dang bun kai hi kylleng kylleng. Ym dei ta shynrang. U shynrang ba tipngi, u don burom, u don akor. U shynrang uba dakaid, u ïaid hi da akor ba khlem akor. Ka kynthei ruh, kaba kynthei ruh, ka kynthei ruh ka dei kawei hi kaba bun kai, kylleng kylleng. Ka kynthei kaba tipngi, ka burom ïa i mei i pa, ki hynmen ki para. Tang kumta hi. Ym dei kum kato kynthei kaba rwai hi. Kulmar mo. Kato te kam ïahap re ba rwai kumto. Mane hap pyrkhat ha. Ïoh ka ïalam bakla mo. Te ngi te dei, te ngi te ngim dei mo shynrangkai, ngi dei shynrang ba bylla ha ïing, ba tip ka ïing ka sem, ba tip i kur, ba tip i hynmen i para. Kumta hi. Ïoh. Wow. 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 Bang. Bang. Kena, pala mena. Na. Bang. Long no ka. Long no. Jam. Jam. Kebang, kebang. Kebang. Aku lika dah sesien. Wah. Oi, oi, kena ong. Ong yarap subscribe ini. Ong ni amat. Ini lagi final, chalo. Mynta ngin leit phai noh. Namar ba ka por kam sah shuh. Te namar ka bneng ruh ka la jan kam dum hi, sa shipang. Te pisa ruh ba kwah kai shane shu wan kai. Te ka long ka kshaid ruh kaba itynnad bha. Te next time ngin ïa leit kai pat sa shawei ngin ïa ïa phi ruh. Te tang kumta hi. Kyrshan ne ïa nga mo. Na por sha por. Lada phi itynnad ïa ka video jong ngi. Te chalo. Wow, te mynta ngin ïa leit phai sha ïing namar ka por ka la miet. Te nga pynsham pat ha kawei ka video mo. Bye.